phlang dei u paidbah. Kumba ong na phi u paidbah dei mano? Dei u nongbylla, u nongrep, u nongñiah kali, u nongshong bylla sngi, uta u dei u paidbah. Bad u phlang u dei ma phi, u sutew dei ma nga. Lada snow blow i katno katno, ïong i katno katno, shymkhliang i katno katno, duk i katno katno, bad u sutew te kwah beit ïa shyndur. Dei ne ym dei? Bad u sutew te kwah beit ban ïa shyndur. Te da la jop ma nga, baroh ka shnong Pynter ngin ïa shyndur lang la jong u phra shnong. Mo? 2 tarik. Ai ïa nga ka jingkyrshan 27, sngi nyngkong. 27. Lada nga jop 2 tarik, ïa noh shi sngi ar sngi ngan ïa kane ka shnong Pynter ban ïa shyndur bad phi. Namar ba nga dei u trai shnong, nud ngan ïa ne ka shnong. Nulah phin kyntait na nga, namar dei na kane ka shnong kaba nga sdang. Ban rah shisien ïa ka burom, kumba ong na phi, sa shisien ne win ki khlaw, sa shisien yn khih ki maw. Ngin pyneh daw ïa la ka shnong ban sei ïa u samla uba kynsai tam napoh kane ka shnong Pynter baroh kawei. Ka jingsarong ka long ïa ka shnong, ym dei tang ïa nga, ïa ka shnong Pynter baroh kawei. Nangta sa kawei shuwa ban shong noh. Ai ngi ngan ong U Blei, lah nga mung kren, hynrei ym lah shuh ngan ym kren. Ka jingkren slem ngi ba bun mynne namar ba u theh i Bah, u Bah Dman ym lah shuh un kren. Hynrei shuwa ban kren nga meh noh ka lait, ai ngi ngan ong U Blei. Namar ba ong na phi la ther ïa ma ka issue hapoh border. La ther ïa ma ki jingeh jong u ri u ria. Ai ïa nga ka jingkyrshan para shnong para thaw. Ha ka 27 tarik, lada nga jop, ngan trei hok ïa u kup shiliang, u sem shiliang. Ïa nga na ka longïing kaba duk, ïa nga na ka longïing kaba man ka jingeh bynjait. Ha shuwa ban nang ban stad nga, ïathei na phi, bylla nga, kyrshan nga ïa lade, ïa lade. Bad khlem poi pyrkhat ba ngi ïakhun na ka election. Ka election ïathei na phi, ym dei ka election kaba suk ban ïakhun. Hynrei ïoh ji phi, ka lyer ka TMC sa wah ka hapoh Pynursla. Ka lyer jong i Bah Edmund sa wah ka. Bad haba ong ruh u Khong Ngai, ong ruh u dei u nong Pynter, ym ong nong Lapalang. Ïathei na phi tang kata kawei. Bad ka nam ka long, ïarah burom ïa ka shnong Pynter. Kata kawei. Shisha dei ban jaw ka set, dei ban jaw ruh ka ummat na ka bynta ka jingusarong ïa la ka jong ka shnong. Para shnong para thaw ba ïeit, sa shisien kwah nga mong ïarah ïa ka burom jong ka shnong Pynter da ka ban pynkhlaiñ ïa ka tynrai lyngba ka rep ka riang, ïa ka tynrai lyngba ka kolshor, ka put ka tem, bad khamtam eh ba ong ïarah burom ïa la ka jong ka shnong lyngba ka jingïarah ha ba bien ki jingangnud ha kane ka shnong. Ngi kwah ba ong ïathei em kam ïa ka jingjop. Tang shu la jop ïa nga hangne ba ong ong na phi, kata ngin ïaleh, kata ngin ïarah. Kawei ka long lyngba ka jingeh ki samla ka ïoh kam ïoh jam. Kaba ar ka long lyngba ba pynkhlaiñ ha ba dei bad ka koit ka khiah. Kaba lai ka long lyngba ba ong ïarah ha kane ka shnong ma phi ïa kawei na pdeng ka jaka kaba ong lah kaba khring ïa ki nongjahkai pyrthei ba ong ïoh kam ïoh jam ki samla ka shnong ka thaw kumba long ha Mawlynnong. Mo, balei ym lah long ha Pynter, lah in long. Ka Pynter lei ka dei ka shnong kaba khring bha. Kaba khring bha. Balei ong ym lah, lah tang ba em kam ïa u nongmihkhmat ban ai u baroh artylli ka kti, kti kamon bad ka kti kadiang. Kyrmen ba u trai shnong yn ïoh leit phi bad mon bad diang ka kti. Bad kular nga lang ïarah ïa kata ka angnud ma nga lyngba ka shnong ba ong pynïajan ha ba dei bad ka kam jngohkai pyrthei khnang ba ka shnong yn lah kaba ong kyrshan lyngba ka ïoh kam ïoh jam, yn lah kaba ong kyrshan lyngba ka seng kam seng jam jong ki samla. Para shnong para thaw, ïoh ji ïa phi ba ka aiñ la dep long ka lyngba kane ka synshar jong ka NPP. Ka aiñ dei kaba ktah UCC kynmaw, ka Uniform Civil Code. Kane ka dei ka aiñ la dep ka la kren ka BJP. Kynmaw kane ka aiñ, u Himanta Biswa, u Chief Minister jong ka Assam, la dep ong, lada jop biang ka NPP, lada jop biang ka UDP, lada jop biang ka BJP, kiwei kiwei ki party kiba trei bad kane ka sorkar, la thikna ba ka CAA, ka UCC, ka khang bam dong asi, kan treikam ha jylla Meghalaya. Hapoh ri India baroh kawei, sa tang phra tylli ki jylla ba bam dong asi. Sa tang phra tylli ki jylla ba bam masi. Ka Assam la leit, ka Meghalaya kan dei kawei na pdeng ka jylla kaba ka BJP ka la angnud ban khang ïa ka bam dong masi. Ym dei ba pyrshah, ym dei ba kyrshan, hynrei ha ri India em i ka hok ban bam ïa kano kano ka jait doh. Ha ri India em i ka hok ban mane ïa kano kano ka jait niam. Ha ri India em i ka hok ban im hano kano ka rukom im kat kaba hobit. Hynrei lyngba ka jingsynshar jong kane ka sorkar, namar ka NPP ka dei ka dur bula jong ka BJP. Ïoh ji phi, ka Uniform Civil Code ka dei tang kawei ka ktien, kawei ka niam, kawei ka jingngeit, kawei ka culture, bad kawei ka jingïathoh. Bad lehse lah phin ong ba yn sa sloit syndon ïa ka iktiar jong ki rangbah shnong. Tang shu long kane ka aiñ la sloit syndon ïa ka iktiar jong rangbah shnong. Namar rangbah shnong u em bor shuh ha kata ka por. Kum u nongïalam uba shemphang, la dep ïoh jinglypa nga ïa ka mission bad ïa ka vision jong kane ka sorkar kaba ntia. Namar ïoh ji ba u Conrad shi kyntien u nud u bym kren ïa ka jingeh ïa hapoh kane ka jylla. Khamtam eh ki Khristan, ki rit paid, namar u Khasi u Jaiñtia ïathik na phi em i tang 14 lak u Khasi u Jaiñtia. Bad kato ka CAA la long aiñ kaba ong ïarah ïa uto u refugee, ute u refugee ïathik na phi u dkhar em u 3 klur. Lada jia ba ïa sah u tang 1 klur ha ka ri lum, ha kane ka ri War ma i, kaei kaban jia hapoh Pynursla? Kaei kaban jia hapoh kane ka thaiñ ri War ma i? Ïoh phi babi, jied hiam para shnong para thaw. Jied hiam. La em kam i bym ïoh na la jong la shnong. Ong na phi, lada jong man ïa ne, long thik kumba ka shnong hi la jong, kaba u phi ruh, kaino kano kaba u phi kren phi, u ngan nong la mong kyntait na phi. Yn kyntait yn non, la em ka jingïadei. Kaba eh na nga ban kyntait. Hynrei kaba suk ka long na kiwei, namar u ki shu kam kiba dei War, ïa ka issue ma i shu kular tang election. Shu kular tang election. Shano uta u mawnongrim jong ka cable car? Ma, kumba ong na phi me, mynta ngin ïa, lada ïoh ïa ka ïing peki dulan. Mynta ngin ïa, lada ïoh ïa ka ksiar. Mynta ngin ïa, lada ïoh ïa ka kali. Tang ba ka khyndew ka shyiap. Phai phi sha Assam la Delhi, phai phi sha, te shapoh Meghalaya bad kane ka India bad ka Bangladesh. Ïoh ji phi u pud u sam me i la snow bro. Ka dur jong ka thaiñ ri War, ka dur jong ka Pynursla constituency, hyntia dap ka da ka jingsnow bro, da ka ñiangmong, da ka jingsnow bro kaba ïoh la shu ban batai, namar ka jingdie jong ngi khmat ma i. Bad lada phai phi khyndiat, ma hashwa ban shim ïa ka rai ban ïakhun election ïathik na phi para shnong, em kwah ka jingïatylli. Ka jingïatylli ka long, tyrwa nyngkong shuwa nga ngi Bah Anthony ban ïakhun. Ong nga ïakhun Bah Anthony na ka kam ngan kyrshan lang. U ngi pat ong i, namar ba dang trei kontrak, nangta dang bien ka kam ba ïadei bad i Bah MLA, bad ngi dei tang ïa kam ba ha ïing ngi ruh ngi la ong bym ïakhun. Te namar ba ngi treh ngi bym ïakhun, dei kyndit biang ngan ngi pun ni ruh. Ym dei kyndit ngi pun ni ruh ong ngi ruh ngi kwah shuh ngi ban ïakhun Bah Edmund. Ong ai noh ka jingkyrshan na nga. Ai noh ka jingkyrshan ïa nga, ha kane ka kynti ngan mih hi. Namar lada phai phi sha ngi tor ngi treh, phai sha ngi tor ngi treh. U ngan te la pynkhreh shi snem ïa ka election. Shi snem. Naduh u snem 2022 ban nyngkong, hadien te 2023 ban nyngkong. Bad shi snem ïa nga bor paidbah, lada nga bym ïadei haba bien ki liang. Bad kawei nong ïathuh phi, hadien ba nga la ïaid mih pynban kine ki briew kiba ïakhun nga. Bad namar ba u phi ïoh ji, uno u candidate ba mih nyngkong, phai sha une. Namar ïoh ji nga ba kine ki nongmihkhmat ma i, ha kane ka jylli ka bynta, nu em than ki ka thong namta ka mission. Kynmaw, uno uno u kyrtong uba nu em ka mission na ka bynta ka constituency, long lehnohei lada jied phi kumne kita. Jied no ba em ïa ka mission bad ka vision. Ui ha ka por ba dang samla i. Hane nga tharai ha ka por dang samla. Ïa samla, haba ïa mut ïa samla, haba ïa ba dang samla. Dei ne dei? Baroh hane lada dei ki long kmie ki long kpa, ha ka por samla, dang samla, ïa ba i para samla. Dei ne dei? Mano hi ba ïa tymmen. Ban tia nongmihkhmat ïoh ji phi, nongmihkhmat tia. Phai phi sha ngi Bah Duh Prestone la tymmen. Phai phi sha i Pun Niro la tymmen. Phai phi sha i Anthony la tymmen. Dei tang i Bah Edmund Khongngai uba dang samla. Jied ïa uba dang samla. Namar uba dang samla, shah ban ïa kawang da ka kti bad ki bar jylla ngin ïa kawang. Namar lada em kam ïa uba dang samla. Bad sa kawei shisha ïa dei na phi. Ma, wan ym shaniah than ïa kiwei ki candidate, khamtam eh. Ïoh ji ngi ñiuh ba beng. Ma, mynshuwa ngi Bah Anthony rwai ngi. La leh la ïong lyngkot ne jrong. Ïa ma hi sha to la mano, ma wa phi. Rwai ngi kita ki jingrwai, oh, ka jabieng ma ngi shadei sha Delhi kaba nep. Ka roi ka par hapoh Pynursla biang lut, NNT-NDA khun ïong i ba ka roi ka par ñiuh biang ka. Shaniah. Lada ngi ne ngi secretary ma i, hyntia ong i ha ka TMC, lashai mynstep ong i ha NPP. Shaniah phi tharai? Ñiuh shaniah. Ki dei ki briew kiba mynshuwa NPP, hyntia pat ong ki, lai ki ning ki. Bad ïoh jingseng tang i double engine. Kane ka liem ka tang shi engine. Wat tang shi engine no ben ba accident dei dei. Ar engine lei tang ha trai da ne pynter ka ïing ne ïoh shu rang wei. Wat nym shaniah. Kynmaw ka double engine ka dei kaba ma. Haba shna ka aiñ, shna ba kan long kaba tip briew tip Blei. Namar kata ka daw ong na phi. Ong na phi sa shisien pyrshah nang pathaw. Kata ka jahaj Titanic kaba shna tang shi bnai, ka dei ka jahaj Titanic kaba ngi ïalam lypa ne sha Riyadh. Wat tang ka leng kaba wi khwai dohkai ha barir ha dawki ruh shi bnai pho dep shna. Sa kata ka jahaj Titanic haba ïeng uto u nongshna ïa ka jahaj Titanic shna da ki phew snem. Katba ngi pun ïa u mon i shna jahaj leng Titanic tang shi bnai. Te ka dei ka jingma kaba khraw lada kata ka jahaj Titanic shi bnai ngi shna phi, yn kit ïa ngi te ïoh poi man sha. Husiar. Uno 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 mihkhmat u dei ban mih. La kumno kumno ka jingshakri ka lei ban biang ïa u paidbah. Dei ne ym dei? Ban shakri ïa u paidbah ban ong tang shi bnai ar bnai te lehse ïa ong phi. Ba teng teng da lei kyndit ngan ki ong ki, oh, nga la thait ne ka kam. U nongbylla te thait, u trai pat te shanan thait. Dei ne ym dei? U nongbylla trei u tang saw, tang hapoh 4 baje 5 baje la sangeh. U trai te bong da sep ka sngi da trei beit u. Bad ïoh jingïaba ïa kane ka kam. Kyrpad ngan ïa phi sa shisien. Hapoh ka Pynursla constituency ïa phi. Baroh khoit ki shnong em lut ki nongïalam. Ïoh nga phai khmat ruh sha kane ka party. Phai khmat. Bad namar kata ka daw ka shnong ka thaw. Ïarah ïa ka burom sa shisien ïa ka shnong. Lada ong ruh na ka seng dkhar, kynmaw ngi Bah Edmund Kongai dei ngi nongpynter, ngi dei u dkhar. Lada ong ruh u dkhar te ka mut nongpynter dei u dkhar. Dei dei. Nga dei na kane ka shnong tynrai, yn rah ngi ïa ka burom sa shisien. Ai ïa nga ka jingjop 27 tarik. Beh lang ka jingduwai. Ngin ïa poi sha ka thong. Lada nga jop 2 tarik, shi taïew ïa noh ba nga ban treikam. Namar ngi u duk u suk mano ba lah kyrshan 5 snem. Dei dei. Kiwei ki nongmihkhmat ong ki ai na nga 5 snem. Ai na nga 5 snem. Na nga ai ki kyrshan 27 tarik. Lada nga jop 2 tarik, shi taïew ïa ban nga ngin ïa trei ïa ka kam na ka bynta ka jingeh ka jong phi. Ka thong ma nga ka long ban ïarap ïa phi. Ka thong ma phi ka long ban kyrshan ïa nga ban jop. Dei ne ym dei? Lada nga jop ka thong ma nga ka long ban ïarap ïa phi. Bad u phi ruh kata ka jingkwah phi long pynpaw ha nga markhmat. Pynpaw ha nga. Nym kam mano mano ruh. Ïa trei beit bad nga, direct ïa dei bad u nga. Haba duwai phi na U Blei, duwai direct phi na U Blei. Dei ne ym dei? Duwai direct U Blei ïa dei nyngkong bad nga, ïa dei direct bad nga. Ma nga bang weng ïa ka jingeh ma phi, bang ïarap ïa phi, dei ma nga u phra shnong thaw. Wat lehraiñ, wat em kano kano ka jingong lehraiñ namar huthi haba ïa ma phi na pynter, ka mynsiem ma nga em pdiang ka namar balei, hapoh ka shnong pynter, baroh khoit la em ïa ka jingïadei ha ka kur ka jait. Ym em shuh, dei pajin, nangta dei kynum, nangta dei ki kongbah, nangta dei ki baroh ki kur ki khasdar. Sa shisien nang na phi, kyrpad khnang nga, phra shnong phra thaw phi, da ka mynsiem kaba hurit, ïa nga khmat ma phi. Bang pan lem ka jingkyrshan, ha kane ka kynti, ai ïa nga shi term, ngan pynji da ka kam. Lada jia ba u nga ñiuh leh nga, 2018, pynrem noh na nga. Hynrei ïa u ba dang thymmai, ban ïaroh ruh pholong, ban beiñ ruh pholong. Ai nga ka jingjop, ngan pynji ïa ka kam. Jied noh u ba dang samla, u ba dang poi sha ka shnong. Jied noh, jied noh u ba dang samla, u ba dang khlaiñ, dang biang. Bad khamtam eh, ba yn plie ïa ka lad na ka bynta ki lawei ki samla. Tang kawei, ngin ïa long ïa jai jai. Kynmaw ba 27 tarik. Wat nym shah ïalam. Kynmaw kito kiba ïoh skim na MLA ka dei ka hok ka jong phi. Em kito kiba ïoh syntek, kiba ïoh pisa, kiba ïoh syiar, kiba ïoh han, ba ïoh kulai, ba ïoh miaw, ba ïoh han. Kynmaw kato ka dei ka hok ka jong phi. Kaba phi la jied na mihkhmat. Ïa ka vote ym dei ñiateh phi na kato. Namar kato dei ka pisa u paidbah, ym dei ka pisa ba sei na pdong ïa MLA. Dei ka pisa u paidbah. Bad ka hok ka jong phi ka long, namar u FIDA phi ha kyndong marwei ban jied ïa nongmihkhmat. Ñiew em kam leader, ñiew em kam candidate, da phi marwei, rai phi na ka lawei jong ka 5 snem. Kynmaw, sah phi ne shnong, dei ba pyrkhat phi na ki khian ki kti. Dei ne ym dei? Ban da dei marwei te la ïa jalwan baroh kawei ka pyrthei mat ïap shator biang. Hynrei sah phi ne, dei ba pyrkhat phi na ki khian ki kti. Ïalem na ka lawei ki khian ki kti, shanan poi ki. Shanan poi ki. Mynne ki samla ïa ka ha office ma ïam ki. Ong ngi mei phi kyrshan shim na sha ka kot. Te haba kyrshan ngi, kyrshan ngi marwei shimet ne, kyrshan ngi nam mynta ka lawei jong ki khian ki kti. Namar ba la ong na phi ba ki samla mei ñiew em lawei ki hapoh ka thaiñ Pynursla. Wei lait kam ha block Ñiangmalen, lait kam hapoh PWD Ñiangmalen, lait kam te Pynursla Ñiangmalen. Dei ne ym dei? Shu kut ïa tang hana shnong. Hato wun phi, lada nang la stad long sah u nongrep. Bad ïoh jing shuh shuh. Hangne hapoh thaiñ mei kynmaw. U jingsar u dei uba lah ba un saiñ lyngba kiwei kiwei ki mar. Lada wat bniah ïa nga. Ai nga ka jingjop ïa phi. Ñiew dei ba nga phi tang ïoh tang tu jingsar. Kynmaw uto u deng jingsar uba nga lah ba un saiñ ïa kawei ka mar kaba shyrkhei tam hapoh kane ka thaiñ. Bad kata ka long yn ïathei na phi yn da la jop. Lada buat lut ïa. Namar ba leh ïa jingba ïoh kut phi ïa. Bun ba ki jingmyntoi kiba i bym im ïa kane ka thaiñ. Hynrei namar ba ngi nongmihkhmat, dei ngi nongmihkhmat, ngi ba pyrkhat tang ïa u bit u biang. Nga tharai 20 snem lyngba ka 100 sngi kaba im. Dei ne ym dei? Beiñ ruh, beiñ ruh na Doktor Mukul ïathei na phi. Ong ruh kane ka seng Doktor Mukul. Ïa ka jingbakla ki peit, ïa ka kam babha leit ki. Kynmaw ka 100 sngi mano ba ïarah. Dei Doktor Mukul. Ïa ka smart card kaba u thiah hospital phi hapoh Laban ba ïoh ei mano ba ïarah. Dei Doktor Mukul. Bad ïa kato ka We Card, ka My Card kaba ïoh phi ruh. Dei lyngba ïa kane ka party lada jop poi ïa ka bor 1000 shi bnai poi sha account ma phi. Mano ba nai ïa na phi ka bai lait man bnai. Wat la dang ngi pan ïa ni kurim man bnai tnum ni. Mano ba nai ïa na phi ka bai top up man bnai. Mano ba nai ïa na phi ka bai thied jingthied phi lehse lada ïoh phi man ka shi bnai 1000. Shim ïa kane ka dei ka kawbu ksiar. Ong ruh o ka smart card ñiew leh jingleh na thiah hospital phi ïarap ka mar shiteng. Dei ne ym dei? Te kane ka We Card ka My Card kito kiba ïoh. Kynmaw lada na ïing pyngen phi lai ngut ngi kmie ngi kpa ngi khian 3000 shi bnai, 36,000 shi snem. Mano ba nai ïa na phi? Hun phi ni jingïasyiar ngi ba 300 5 snem. Hun phi ni jingïasniang ngi ba tang 3000 5 snem. Hun phi ni jingïasyntek ngi ba 2500 5 snem. Ka skim u paidbah em ka 50 ki snem. Hynrei u i hane ïoh skim i tang shisien 5 snem. 4 snem pat de la shu pynemkam ei. Namar kata ka daw ong phi para shnong pyrthaw jied namar kane ka party em ki leader kiba tbit. Mo, u Bah Charles Pyngrope u dei u deputy, u dei u speaker barim. U speaker barim jong ka assembly. Nangta kum u Doktor Mukul u dei u chief minister barim. Nangta kum u Bah George Lyngdoh u dei u MLA ka Umroi, u dei u khian ïa ki Mawlong u chief minister barim. Em ki leader kiba tbit ne ka party. Hap ïa phi u leader uba tbit uba ngira ïa ka suk ka saiñ, ïa ka roi ka par bad ïa ka jingemkam ïa u rit u ria. Ngim kam ïa phi u rit u ria. Nga ïa nga na pyrkhat nga na phi. Ïa nga na pyrkhat na phi u rit u ria. Lada nga jop kular nga khmat U Blei ngan trei hok ïa u kup shiliang u sem shiliang. Kumba u symbol, kumba u symbol u phlang bad syntew. Ma phi u phlang, ma nga u syntew, ngin ïa im ryngkat, ngin ïa ïeng ryngkat. Dei ne ym dei? Ngin ïa ïeng ryngkat ha ka jingïaid ka madan. Namar u syntew u mih u na u phlang. U phi pynmih ma nga. Ñiew dei kum kiwei kiwei kiba kata ka kot dei ka kot bamsap. Kiba kata ka dei ka jingstad ba stad tang ki katto katne. Ñiew dei u paidbah. Namar kata ka daw ong na phi shim ïa ka rai da ka jingkitkhlieh ha ka 27 tarik. Rai ïam. Pyrkhat ïam, duwai ha U Blei. Hynrei te ka ri ma i la ïoh jia phi ka jingbamsap kaba shyrkhei. Bamsap kaba shyrkhei. Ba plie ïa ka por lockdown da bylla ñiewlong, da bylla ñiewlong. Katba kita ki trok high level ñiah ki shatei shapoh, bhoi shapoh Assam da ki hajar hajar tylli. Namar kata ka daw kyntu kynthan ki para shnong, ki longkmie ba ïeit, ki samla, ki longkpa, ki shynrang bad kynthei, rai ïa 27 tarik, ai ïa ka jingkyrshan ba jop em burom. Lada nga jop, kynmaw, ka shi vote ba phi ka dei ka jingjop ma nga. Ïoh tang nga tang ar vote, mano ba lah ong na kata. Lada ar vote ruh nga lah jop. Dei ne ym dei? 27 tarik ngin ïashon beit ha ka dur u Sutew bad u Phlang. Ha ka TMC. Ha ka TMC. Ha ka TMC. Khublei shibun, khublei shibun.